Mar ngi tip ba, ngi tharai ba U Blei u dei uba serious, bad U Blei u dei, um dei uba kmen. So haba ïa long Khristan, haba ïa long niam bha bad ngim ju ïarkhei shuh, ka long da khongpong jingshisha. U Blei u la sngewbha eh ba ki briew ki kmen. Ba kata ka dei kaba don ha ka dohnud jong U Blei, u kwah ïa phi ban kmen, u kwah ïa nga ban kmen. To ngin kham leh kmen kham bun. Phim ju shad. Lehse sdang ban shad, nai pyrkhat mano ba don hajan jong phi, da dei ha ïing mane lei shad. Da dei phi don ha ïing ruh, tem ka sur kaba wanrah jingkmen ïa phi, ym dei ka sur, ne khon, sep ai wa khaw me, i leh kamni, e beiñ sang me nga, ka doi. Leh beiñ sang pho nga, leh beiñ sang me nga. Ym dei kum kita, kum kita ki sur ym dei. Ym dei ban rwai ki sur kiba pynsngewsynei ïa lade. Wat la hooid, ngam lah, ngam len ïa ka jingïakynduh jong ngi ha ka jingim. Ki don shibun ki jingïakynduh ka jingim kiba tuh ïa ka jingkmen na ngi. Hynrei ngin ym ailad, namar ka jingkmen jong U Trai long ka bor ïa ngi. To ngin jied ban kmen. Phi tip kaei kaba pynlong U Jisu ba un, kaei kaba pynlong U Jisu ba un jied ban ïap. Ha ka shithi sha nong Hebru lynnong ba 12 ka ong kumne, uba namar ka jingkmen kaba ap ha khmat u jied ban ïaid lyngba ïa ka diengphna. Sngewbang ne em? Ka ong kumne, uba namar ka jingkmen kaba ap ha khmat, who for the joy set before him endured the cross. Uba namar ka jingkmen kaba ap ha khmat, kumta u la shah ïa ka diengphna. Phi wat U Jisu ruh em, namar u ïohi ba kan sa don ka jingkmen kaba ap ha khmat, na kata ka daw u ïaid lyngba ïa ka diengphna. Wat U Jisu ruh la drive ïa u da ka joy, la tan ïa U Jisu da ka jingkmen. Ka dei ka jingkmen kaba pynlong ïa U Jisu ba un ïaid lyngba ïa ka diengphna. U tip ba ka diengphna dei ka por ba kthang tam. Ka jingïap ka dei ka jingtriem, ym don shuh da kawei pat kaba kham triem na ka jingïap. Hynrei u pyrkhat ïa ka jingkmen kaba ap ha khmat, kaei kaba sa mih hadien kane, kaba wanrah jingkmen ïa u, na kata ka daw u jied ïa ka diengphna. U Blei u dei uba kmen, U Jisu u dei uba kmen, ki apostol